Jingpule na kashithi baningkong u Paulus bukhud sha kinong Thessalonica kalanong kabasan kadkhot iway hadu Henry bat kendai hadu khatway shapang ki por bat ki ayom ko para bange nim dadan kam bantho shapi namar phite bha bakasni jong try kanwan kum unong tu menmien thek hamar ba ki briu ki ong kasuk kasan bat kashngandu kajing jot kanwan ngat kended halor jongki kum balap kajing su khun ya kenthei but an omlan phim long ha kajing dum ko para pakata kasni kanhap kensan yepi kum unong tu phi baro philong ki khun jong kajing shai bat jong kamensni nim day ki jong kajing dum lemne ki jong kamien namar kata tongin om yo thya kum ki weipan henry ngin pet ngor pan ngin le tibriu u Blei shem lamang yangi na kabenta kajing bitar henry ban yo jingpen em da utrai jongi u Jesus Christ ulayam na kabenta jongi ba mangi baro langi petman nengi yo thya nindup im lang badu ti kumta to ya pentgen paralong but to ya te iway kumba phila jule ktien jong utrai kasam arpui nyo kadkhot iway saw but khatlai hadu khat saw utrai ulong kajing shai bat kajing pen im jonga yanu ngan ting utrai ulong kajakari jong kajing im jonga yanu ngan khau e tangka wei ngapan na utrai tangka wei ngawan pangan yo shong haying utrai baro shilenter kajing im jonga ban yo mat ya kajing bha jong utrai ban yo terwa yala kajing aingu step ha temple jong u ngatem bangan sa em banyo i ya kajing bha utrai yala ki pan to kermen ha utrai to long u baklan to penyaw yala ka do nu de shisha to kermen ha utrai ka gospel kat kum u Lucas bukhud kalanong kabasaw kad khot lai phuway hadu lai phu hinyo te u Jisu ulale chakapernam kanong ba ha Galilea bad ulahi kai hakipat ba hakasaban kilalengo ya karukom hikai jungu namar ki ktien jungu ki don kabor te hakasina kok ladon uway ubriu ubashong sud ulaker kai da kasur bajam ha mekwa ayu nangi ko Jisu na Nazareth me wan ban penjot yangi ngate medei u ei melong u bukhud jong u Blei u Jisu ula dumok ting e ya uksud snap jar to mi no na u uksud ula lempat yauta ubriu hakmat jongki bad ula mi na u klempen mensaw e yo u baro kilasmo phla bad kilaya ong paramaki kabortin ayu kat kane naba da kabor bad ka ikhtiar une ubriu u ai hukum ya kiksud bad kimi no tikanam u Jisu kalapriang keleng kata kathan ka gospel jong utrai